Temta pat ngilaya poi sya kani ka benta bangin yo banya pusat banya pejmut ya ka ketieng ka jong belai. Ya ka mat ya ka ba la bensyet hanga ban keren. Ya kede nak tu ka jingtho ka bala puli mene. Na ka stiu pol si kinong Ephesians ka nang besan ka dekat ka ba life way hidup ka ba life fulai. Ki kincin ba ong kumni ki on namar kan ni bre un eno ila ukpa ba ila ka tengah. Bat un ba ila ka kemi bat un eno bat un ino ila ukpa bela ka kemi bat unne bala ka tengah ki baro arngot kinjelong ka wei gado kene ka jimeyan kalong ka bakrau kade nga kran pang kris bat pang balang penban piru baro marwai tu it ila ka tengah kumbai ledehi bat kata ka tengah ru kan ting burom ila utunga ikumbal lalam khmat lagi benai belek no te ha kapor jong jisu kapor jong apostol ka songkha songman kade kawai na ki mat ki ba khlik ba kade kawai na ki mat ki ba ka balang kaya ka plejimot ba ban hikai ya ki banget namar ba ka jinge ke bai kendo na ki dustur na ki riti ba na ki jinghikai ki ba ka emlang ka salang ha tu ki por kaim kalong bahi barbor kebalong persya ya ke ba ki ba jisu ba ke ba ki apostol ki hikai but hakane ka shitiru ke ba u pol utho nakane kalanong basani ke ba uban bo plejimot ba ta kalong ba kum ki banget bar kum ki khun ki jong blai ki dei ban im kum kita ki khun ki jong ka jingshai da ki khun ki jong blai but ya kata ka jui ka jing imro ngi hab ban sei ha ban pinmi ha kata ka jing dei arngut ne kata ka jing dei sitinga bat ha kane ngi iba tu po ukran haba wara ukran spagi dei ka jing dei sitinga uang ba kadan ka jing maya kadan kata kai kadan ka jing mayan ha padang kane ka jing dei arngut ha padang ka jing dei sitinga tengah kene ka kentin jimaya ni kata ka kentin frame ka mystery kene ka kabamut ba ka thau ya ka ai ka jimut ni ya ka jingsisa ya ka bala buri no nitang bala buri mulumala ndai de ka bala buri jiliu ba dau blai na ka jingsta ba na ka jing sempang jang ki briu kita ada ka jimut jang ni kentin jimaya Tihang ni long ba kene ka jingmayan kalong ka ba ublay ula buri khnang hi na kibriyo baro handrai pat kene ka jingmayan lomo lapin pa lapin syai da ublay hi ha ki katu kene ngut ki syakri ki ba shlur bat ki ba minot ban wat ban ti nak beta ban lap ban syam ya kene ka jingmayan ka ba laburi Bat ngangai tu ba dan pedang dipilih ba pipulih ketin jong mulai. Dan ko por ba pipulih jong ni ngam su thu kene kamut ayu. Ngam su thu kai ka kejimut dia ke bala don selendet jo kene ke dekat. Te pihak benan kamban wat jingarap nak ki wai pat ba pinyo ya katoka kejimut. Te dan ko por dai nak daw jo kejing duai nak daw jo kejing yasai kejing piyo ya kejing pensyai Piyo ia kata kajing hikai ke bawan lingba jung musim ko ibasyong basa hapo kaji je pi ba ai ji hikai pi pang tu ka jing tho te upolo ukran kata kaju ko kom hi omba ya kajing mayan jong kajing ide sitinga ombaro ki bria jag putai kila baso thu ombaro ki bria jong jag putai kila ban sngo thu henre de tang kita ki bria hi ki baliu ki ba Wat bat kibat terang banti banlap ia kata kajing mayan dah ba kilai ban pendam dia hapo ka stajat ka jumble tehang ni upol uong ba kani kajing yadai hapadang sitnga ne arngot ulok bakalok ro kadang kajing mayan ba kata kajing mayan kede namar ba kani kajing sitnga ka represent ya kajing yadai hapadang pres baru bakabalak tehak na urukom yo connect ia kata kay gade kajing maya no kalong ba baban smutu te hangani kajing dikot upol wara lightly ke ba minepejimot ang ni
Kebeningkong kadai kajingmayan jong kajing eno. Mahantu ong ba nama kini ubri un eno ila ukpa ba ila kami. Un eno. Kajingmayan kebeningkong ha kajing edai na kasong kasong mana kajide shilo kadai kajing eno. Kajing eno ya ki kami kikpa. Kadai kata ka bintana data utao kata ka kendon ka beningkong kaba ki argot ki hab ban sim ni ki hab ban rai nak benta bakin pendap yang kata jingsong kurim te kani ka kendon ni kani ka jimayan do jing eno kadai ban lepe hadi jingsong kurim mujuki ba ngini ban kenau ba ka jing eno ka thaulang ya bro argut kemun senrang berkentai kamdai ban ong ba tong senrang orang ha bani no ki kimi kpa ni ta ka kentai kan ha bani no kimi kpa ni ka tholang ya baro arngut hagi gri kini ka kentin eno kamut ka ban jingai no kamut ban len no kamut haju ka poro ban eno shadin ya ki waipat ki jinyadai ki bangila judon menshwa nya ban eno shadin nya ban pelajno eka sedin bat nak benta beliau kajing khnang ni kita kajing dai baro sini khnang ba ngindubla bangin kit bangin ba bangin simkhia ya kani kajing dai ke bathumai ke ba kita arngut kinsa oi ban yo ban yede tehang ni kini ka kendon ni kemut ba kinumla ada bakin don kata kajing dai ke ba cuma lada kimpala ban eno swaya kata ka jindai kebarin berkham tam le ni kadi ka jing tho ka tho ya ke ya kikme kikpa habban eno ya kikme kikpa habban pinsinjar pinsting no ya kata ka jindai ka jong ki khun ki ban sa songkurim bat kino kikme kikpa ki jong ki habban pelat no habban eno shadin ba ka jing tmu jong ka jing eno amde ban pendekut ya ka jing dai henry nang ba kini ki anu kinduk la ban simkhia ban fokus yang tak kaji dei kebetumai hato kan ni gamut ba tak kaji dei jonki bagi kini kipa kala dukut no ni kala ayap no hato kan ni gamut ba kim dei shu ban nyarap ne ban pek ban kmi yang lagi kini kipa bagi dei kam kam dei gamta kajinya per hang ni kajin elo hang ni gamut ba kadai ha ka kerdan bening ko kata ha ka kerdan kat bang yedang don ha ka jinglong ku yedang syong dang salang barki kimi kipa ini ka kerdan ka ba are ha ka jingim ka jongi kum ki khon de kimi kipa kimla benong ka bening tong ma bening tong de ka kadang ka de jong boleh ba ba ar wan kai kimi kipa dan dalang ina khmu syong kurim no de kimi kipa ha ban krian no shedin ke ban alat ino ya kalok ni ya ulok bon sim ya kata ka kerdan kebaar. Sawai pak kadai ha ka jingkit khli. Te benong banyai ni kadai ba ka jingkit khli ka beningkong ka jong ulok ni jong kalok kadai iwei pak. Usian rang ka kentai ya usian rang. Kata ka jingkit khli. Ba ka jingkit khli kimi ka jingkit dai haban keran no shwa shadin. Kata ada kejumut yuki ban eno. Dia namar ba minta bekilai syongkurim kejingkit khli ke ba khmat ne ke ba dan tam ha kejingkit dai yuki jauh tengah ba tengah kedai nak bentak kumno bakin penek bakin sumar bakin pengklannya kene kejingkit dai armut. Kata ada kejing temu ni jangan jengmut jai ni. Ni apa pitpat saka imlang salang ka por ka jong pol ba tho na sici badun di sigi por ka mentangin syemba hadu mentaro ba bun bha na ki blash isong kurim mo ki ba bun bha na pedeng jongki hi hadu mentaro kimpat la bakin bat ya ka kendon ka beniko namar ngin syem ba bun bha na pedeng jongki ba wat hadin kila syong kurim kila imino ban seng la ka jong ka yeng kimpat la bakin ino syadin ya kita ke jingedai kita dan mencuba kimpat la ban ino
Hadu mentaro kidang yang maintain, hadu mentaro tempat dan kata ka exchange kai. Haka kerda. Hadu mentaro haka jingim ke jong kalok na jong lok hi, kalok teng kawan sedien ulok kawan sedien kawan kiwi pa. Kita kalau Hong Kong na kita ki berkhoi. Bahadim la mi na dan ki nuksa bang i ngasyam ngalap bang bahadim ki la mi no la ka jong ying kila wai la ka jong ying la shna la ka jong ying samro long no bang bahadim ka taro da la mi ma kidang le yu kidang pulut pori berbori ban lekbet si mei ban lekbet si pa ban syong ban sa barki ban pul kapor ka khambu ni ka dei ban no bat kikmi kikpa baki para ki jongki. Wah hadi lomo haswa ban kata ka jidei ke ba hadu mentakim pala ban iehnoh ka ngiyu i ba ha ke por ba kishime ka rai mo ini ha por ba ki por ban shime ka rai ban le ya kanu konuru ini ba haswa ban le ya kanu konuru ha ka jaka ka ba ulok ba kelok kidan kam kin ne shim ya ka rai na ningkong shwa na pedeng jongki ningkong kili sino mei ningkong sino pa ong shwa i mei ong shwa i pa. Teng-teng lo kim ya keren le ibi kiai buri ya. Ulok kenjo ela ka jong kelok ne kelok kam kenjo ela jong ulok kilet direct baik si kini ki ar kini banik ka pamiswa. Si kini ki pa. Mai long ne mele am tam ta. Pa long ne mele am tam ta. Kamu Allah balong ngadam kini ne kum lu. Ki pan jing mut sha ningtong na no. Na kini ki pa. Kim patla ban iehnoh mabli kidang don sa to ka jinglong hapo ka to ka jimlien bagi danglong musya ka por bagi pak syukurim ka to kadang ki perung lang to ka jinglong ai ha ka jidai si tengah ka jungki ba kini ka kerja ba khamtam le lada ma wai na pedang jungki kim yang menjur mulada ulok suya hap ya ka jing ajimut jong kalok te kalok kalem no kalit no shala ki jongki kimi pa ne kalit no si kia kita ki discuss pe jongki tang hiyo jing menjur de arnot vut lale persya wat abau lok ro menjur suya hap ro lale ki kimi pa ngam ong ki ajimut ke basniu tete ki ai ki jimut ke badai ila ki jongki kun tama barabo ki klet no pat ba kai baro ke badai hi barabor kam julong ke babha baro ne ke badai baraboni kam julong ke babha